pibaro ki ba ki badan shaki than kan dong kam tam ki ba hab ban le ki yo ki han ya kan mau ba ban yakyar ban bu ka jingjingai iwe ni we onum duna ya kan ruput onum duna ya ka armitar ka jingjingai ladangila ban pen trikam ya kini ki jing batha jongka tanat nakali ka tanat ka kot ka khia ngangit nginla ban pendem yu liu jingpang covid-19 ubaki khot te tak adu ban yo ta tawai kamot ka badun kam ba ngi kalong ngin pen khre ya la dia iwe pe iwe bangin sat ya khti ngin kier ban ya shong hajan tan kumbalaong ruput ni iwe ngi habban kan mau bangi di bendon gani kamas ngi di ban kan mau ru ba ngi di ban kan mau ru bangi di ban abangi thiet jing thiet na bar na ki dukan nang ni nang tai ki paket mo ngi di ban sat ki tu paket ru na mar ngim tip yo kalong kum do wan num sura su thebit po fridge katar ko lo ko bichar kai te nagliang junga nga soba di ban pan pau ko ching ai ngo ko ba lei sibun yaki badon ha katanat jo ka kot ka khya ki bahap ban train mata jungi te ngi yarap kumno yaki dakabangi kongo ngi ngap bha yaki ni jumpatai ngi kerban bo bunrio kumbu la job yigi we jingpang ki ba har kom ki blawan menchua hakani kentir kin salam kamdai ka ba kin numlap kin salam ya ka dawai ndai ka dak simpor te ta hadu bandalap ya kata kamut ngi borok ngi deven kan mau ngiling ngi bale yo sinchi te yo sopo ki mo ki ka yo ba sa dalam hapan perkat ke kompenia ke batamai kerpat ye kompenia ki hima ki don bontli ki yo ki baret ki bahe ki kompenia ki borsnong kinda pikir bah kata karo kompenia mo ya kita ki marpa marti kor komrung kor kommi jong ki ba te nginya pet kumnu sarkar ka ajmut bat kanu ka baka sarkar ka ajmut kalau mdei na ko pata ka jumut to sarkar ka dei na ka banta ka jumut toy jong phi ba jonga